India mi ke channel Banwan Rak Khubor Baman Lagasmi. Katrat peniat ya ke internet jong ke China, ke Cyberspace Administration of China, kelasiam ya ke sinjam penshitom persya ki arteli ki social media bahe, kata ke Weibo pat ke Kuaishou. Namar ke jing peniat bom biang ya ke jing to. Ki platform kelasyak keno bagi penpau ya ki khubor jong ki rupa kmat bat ki jing to bom kuha. Kabala shim bakal long ke jing penken ya ki kendon ba pyrkhing jong ke China, halor ki jing to online. La keno baka Weibo kala penjulor ya ke platform online kat baka Kuaishou kala syak keno bakala no senyang syak jing pen priang palat iki jing to jeng kiri upakmat ki bala shim baki long ki baklem jeng mun. Ka Weibo ka micro blogging platform ka badon sanspa kandai puwe million kinong penon kam bateri kam la ubnai ka ba ailat ikinong penon kam benbu ya ki jing to bat ki dur. Iba penle jing mut ningkong ha ki jing jia bamenta. Kadba ka Kuaishou kedai ka apps ka babu iki durki lingkot ka ba yasrem bat ka TikTok ka ba don palat news pa lai po million kinong penon kam la ubnai. Ka CAC kala kento ya baro arteli ki platform namar ba kimla ban pendap ya ki jing kli ba kong sanjungki ha ka jing peniat ya ki jing tho kamtam da ka ba penpau ki kerdan na ka benta ka jing wat ba paunam bat ki jing tho ki ba penpau perthei palat ki kam jong ki ru pokman.